Kita doa jahat perang Shim yang bentar ban Shim kum ke presiden. Jong ke Meghalaya Asha Worker Union nalor mengadan hakam kum ke Asha facilitator for workstation. Hantang ai I bisa kebun jong ki Asha ke baki Asha ki di banyo habro ko ke state. Kata kamat kadai ka MMBS ke badai nag state bat ka Asha benefit scheme ke badai ki baka government ke di ban ai ki Asha kum ba ki ju ai banasa ki sen jisnem. Kata kadai ke bisa nomor ba lada ka kami ka lam lada kami ka lam me jing bahang ki khun kin buat ki jing bahang bat ka jing le jong I madam Ampurin I belong head minister kum kalong kami ka bakwa ban that madan ya ki jing yo jing ki Asha dang men kasi di lada ka kami ka lam syakalenti ka bomday ki khun ki buat bat lada bakwa ya ka jing that madan kani ka jing sedang lada ngi kwa ban tha syakani ka bentang kemana Ampurin kari ban suhu bahang kumagi juong teng ijing yo iba ki Asha ki yo ibaret namar bangi suhu kani jing hat madan jong I madam Ampurin ni jing yo jing ki Asha ken mau kam dei ke bagi yo hok kito ki crore kito ki 50 kito ki sampulai crore kito ki berapa hajar kito ki lai hajar kito ki ba kat hajar kidai ki bisa kumbala dak ong I rang ba asnong kan si mauriai bala ong ba kidai ki sedem ki bai moment I chief secretary lapha ya ka press release ke jong I kidai ki backlog ki bala sokot na duk ki ar hajar khat ar hadu ar zakat prang berkataru kadai ke jinglong jong sarkar hi hakano kanuru kadai ke bala dan ngimmi madan bala ki Asha kimmi madan kinnem yo ya ke bainong ke baki kitren ke government lani ki nong tre jong ka health Ipan report mentah-mentah kinjula ban up na kita yauru. Mentah-mentah wan ra mentah-mentah lasya ding ya lasya. Ina kata-kata kani gari kebentar pihak pendiam tek petek ya report di joki. Lanangan ong pihang ni rapo persen po fee. Kim dai ki doctors, kim dai ki NM, kim dai ki GNM, kim dai ki supervisor jong apa ki badan po kasi si ki balet fee. Ki dai bet ki Asha ki barong man ka way pa ka way ka belian. Kani gari kebentar ka ba rapo persen kila ada pendiang ngepaki Asha po ki feed ki maki kidon kena kata-kata dai tak arah jar arhuai nanang makla bahek kum head minister ila penulong ban yo yang jing dawa ban ai jing dawa jong ba jong ka Asha Meghalaya hi kila ai sedang ban ai na ka state government jar tingka kata ka dai fix honorarium hadian bakla ada pendono ya ka MMDS bat ka ABS ka bakato ka pisa ka bi madam Ampurin idang that madam minen kesini tidak kata-kata bala di ang banyak price ni bentang nama di ang incentives jeng ki Asha ka babon bangila ban price di health facilities badan si health si dong gendong nama ba ki Asha si sin ba ki lasdang ban tres na ban trak ya ki dong keme ki barmet lada ki dong keme ki barmet ki let ban register ya lada hapo ki private hospital ki Asha kinenyo incentives ko wairu She said ki beneficiaries kim tre ban register po ki health department jong government dene jong ki hospital ki badai jong government ki Asha ka weiru incentives kinim yo tinna kata kata kombai ong madam Ampurin incentives ki babon rekipun ki Asha kim yo ban kata ka jing jong ki Asha kebuat hak incentives ki bai ong Ampurin ikong madam Ampurin henry bikin tak ki Asha ka berjenjar namar ba kamtam ladengi pais ki health facilities besnong gandong teng kan ong kumnu kalong kumni kan santes ladaki ni beneficiaries di barmen ki late ban ka ki private hospital ki Asha kinem yo beneficiaries na kinem yo incentives na kata kalong kami ka balik ka po ki private hospital tila da kalong ka bala nga da karpanjur ya ka health department ya ka sarkari bahkan pendiang poro ki health facilities ki nong gandong adu ki jaga ka ada kita kaya jaga dan jadi nong up nama babuan sian ki Asha nong kendang ki haban let shadow sa Shillong sa Ganesh Das Hospital na po sa Ganesh Das Hospital kay bajian nama lada ong banlet ki bahiyang masam banlet let ulang barka Asha barkalong kami babuan sian ki Asha ki julet banlet kata na po siya po Ganesh Das Hospital ya ulok ki be shabah kan hab up ka Asha ha tu ka jaga bakat hiya kanong armet kahaban up kum ka attendance kadaitan ka Asha berkamram juga Asha kadaitan benpunpoy ikinong armet ikinong ka po facilities lapo yung to kamram juga Asha kadaitan man machine henry up hado na ka kinong try ki nurse ki ong kan hap syong to di kisngi ars ngi lais ngi mono mga bes ngi ki Asha
Ikong madam amprin dan health department kamay besni. Aspa tingkah lai spa tingkah. Kata kadai kebentar pagjingnya jadi asya kilap. Berkisiam man kepon. Nomor tang na kada bombiang ki health facilities hakinong gendam. Ndalapoy hapo health and ndalapoy pa Ganesh Das kay kebajian. Ndaulah utia syabar. Tang gajaga dem gajaga tia ya ulok syabar dan kupa jadi pon dan tia siapa madan ke bomdan jaga dang. Let pe hapo Ganesh Das hospital la piong banyak hat madan. Pa ya kata jaga hospital hapo Ganesh Das. Dang las man kadang man up I men tay. Pa ilok hat tia habang nalobak tia ke beneng. Kejaga ke bomdan tang ke hall Namar na kata-kata ka jingduna jaga health department ka jingduna dong sarkar ban pimpiang ki health facilities borok ki jaga kani ka bawan ra jinge shishay ki asyaba na kinong kendong adunang stand kan hapan maria ban ra kinong khasha do shashilong kabay gali jong ki munumansiyo kabay ski ki jong ki munumansiyo kan mabagin habak hado banda khas nan kinong khang tina kata-kata kani re jinge